Syakir kot kipat ba ki bayat lenti na Khyndailad henne kasi nama de ki hajar ngot kipat ba ka Muharam kira pelong ya ke Lehñiam apdeng surak Khyndailad shlong da ki Jingtem jingput karwai kasiau bat syong ha surak klem jingsalia haringkat ke jingmani belai joki kani kate ke Lehñiam jiki jat beri Muharam ha ka ba man la usnam ki julia ya kani reina ka daw ka jingwan no jong khanyang jingpang ko bet kat Khynday kumta henne kasi kata ka Khynday tereng naila acha apu a ki ayat pajba bataru ya ka belai jongki kilas tang ya kani ke jingat pajba na do ka por lai steng bejien no phaisngi pat hado bandamit